Hadin ka office u Deputy Commissioner ka Riboy, kalakot biyang yakinong yalam shnong jong ka shnong air pakon, balat shimbenta ha ka jing yalang yasuk ne ka peace meeting, balakot lang ru yakilay kanhun, nadu kinong yalam shnong, utray jong ka RN Sharma Hotel, bat ka try jaka, kador bar shnong air pakon, menta kasngi kalalum ta ka jing yalang paitba, bat shim yakaray, banam lit shimbenta ha ka peace meeting, balakot da ka office u DC Riboy, menta kasngi ha ka por kat arbaji. Nakaliang kipat ba hakate kasngi dakaway kasur Kim Shah ikinong yalam shnong bakin lit shimbenta hakate ka meeting kumbadang shen kiladep wan bat kamdon kanu ka jing say so bat kumba kador bar shnong kalakren shai sha utra jong ka RN Sharma Hotel bat ki bar jala batray bella hakate ka hotel baki deben mi sukno bat kum kashnong kanamba kli lada jai e nang ni shakmat lada kile persha ya kashnong kumban shupen pau Bakadaw bala panlong yakinong siyang shnong ban bitar, bat pa milut yaki bar jalan nakate ka shnong, kaday hadin ka jing siya panyap jang uba late kermen lingdo nong like, ubala siya ti do kenjading ha uwe ubar jala, bala tip kerteng kum uraju rajbar, ha ka janmit jang ka katway tarik ujemang, hadu bo unda min saujur pat klat no sundan nakani ka slapper thay. Si kun sikti si shnong kitao, kay thakti. Bat kun pateng kidongi ngadon kanek bakawai banong mano banut banong bayakan kakam ya ka bangi ladep ya balayap ladap de ken mau ngong ipi kat ba ngirang pun ngirang kha kata kamut ka jingsniu ka dehi ka jingsniu ladang nyimla ban le menta la syai nyimla syu andala mi kiso bat lada nyimla ban le menta ya kan ni jingis niu ke badon hangi menta totip ba nyimla bane syu lasai gadai ni ampai ba gintin mi phi nga aku play phi khamtam yaki kun samla pidai kalawe yaki kun yaki patang ki banwan nang nei sakmat yang teli yang skam pro jemut jemberkhat nang nei sakmat bangin sium ya kata kalenti namta ka imsuk imsan namta ka shnong ka thau bat khamtam ya kari bar ka jaj mriu hi kublai chibun kublai chaka kum ka jing ai man sim yiki ngin yang hang ne ban ngidon hagane ka banta ka bakhraw na ka banta ka lawai jong ka jaj benriu ki khun ki jong pi ki jonga ki persa ki para jingi iwai pi iwai klam danyo siliang yeno ngan ong ipitang gawai ba usop ut unam kelab ha dalele ruem wai haba ngi nakaliang do kasnong widan tang gawai kasur ngimdan kano ka jing penram ngim penram yano henrai ya ka ai ka baka dorbas nong kale nak benta ka jing bha jongpi bat jonga kum ki khon khasi khara kum ki nong song snong ki ban im hang ne ki ban bela hang ne bat ki ban yap ru hang ne ki nong wei nong ar ki basuan hang ne tang ban bela bat kajing nong baga jing du nong kira sila ka jong kari kebangi banwat ngi siam sitom na kata kadaw kabut kabor ngin IAP kum ka darbar snong ngin long ke ketika diang jong pi ba haba ka darbar snong ka klan to tip baga ri baga jat benri hibro ka wai ka klan tangkini ki kenten wai na kiru rongba bade unong snong jong kane ka snong erpakon na panpau ya ka ka ba ngasngau hapleng jong pi kum kita kibab pelat ya ki information sya ki paramarjan sya ki bor jong ka ain baro kersan ya ka ba karai jong ka dor barsnong hi ka kaladep ban rai nadu basdang bajia kane ka jingja basusi hane ka snong bat hadu kane ka klimat ba menta ka ba ngakwa ban penpau hapleng jong pi galong ka basusi ya ka wei ka jingkhot nakate ka additional Deputy Commissioner Riboy District ya ka meeting ya ka bala dep ban khot yang ikum kinong sumstong bat rang ba snong bat kisunjuk jong ka rang ba snong nda bang ilej hangtai ban aten ya kata meeting larung hapo ka conference halls kira sim statement ya ki rang ba snong bat ka sunjuk ki rang ba snong haba ki rang ba snong ki answer kim respond ya ka ba ki rang ba snong bat ka sunjuk jong ki rang ba snong ki ai ki ya paseo penban paramaki bat Kim Shem la pediang ya ka ba karai jong ka dor bar snong pulun
kalau ada ban submit seki kene kalong ka e ka ba sungsi habe de bat ki bor district pakim simkhya ya ka e kaba ka dor bar snong hi ka yu I khamba ya ka jinglong jingman hasnong thao ka bha ka met ka songsuk songsingai dei halor kane ka nongrim ka jing kentat jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka singi da ka we ka sur da ka we ka jingmut jing berkat ka sim ya ka rai bakan nomlet ban atensu saka peace meeting ha ba ki bor district ki khot ya ka dor bar snong menta ka singi namdon sibun tangkini kinten ke bang ko ban penpau ka ne ka singi lamba jumpi kubule Kita hak ban kong ek ngi pen pau kajing skong ba kraw ek nang ba jong kani ka sngi wat la kani ka sngi ke ba hap slap nrei milion pendap ye kani ka meeting pai ba jong ka snong er pakon halor kajing khat jong ka district administration ban wan yeshimen ta biang ha ka peace rally ka peace meeting ke ban long ha kani ka por ha kani ka sngi ha ka khat arbaji tina ka liang jong ka executive committee ngimnut chu ban lek da ka jong ka bor dengi khat yo pai ba jong ka snong hi baro Lalu ki kun semlah kilong kami kilong kepa ki teman ki san rokum ju badak we kesur baka ai karai ka bangin let banyak keren baka ai karai ka bangin penso ha ka bor jong ka district tidak da ka jengi simkhya jong ki pai ba nong song baro ki belawan ha ka step kila ai yangi ke executive committee bangin nam let chu bani simentang dai nomor bangila let sisian ha ka arpulai trek ki klam ai kono kono karai bat ka jing pensisya halor jong ki jing dawa jong ikum kasnang ti nomor kata kai ka ba penlong ya ka dorbar snang ba kamsha ban lej akan ka sngi ru kolong ba ha kila khat hang ni ban kong ne sunjuk ki rang ba snang ka ba ar ki headman secretary jong bat ki executive committee jong kasnang erpakan ka balai ki khat ru RN Sharma hotel bat ka basau ye I Srimati Night Service thangi wedi shop owner land owner tina kaliang jong ngi kum ka snang bat ka rai jong pai ba nong song snang hi wang ba habodon ute Aren Sharma budi wei naki nong wanilam nong bela pathar po snang bagan thup ru wat yu raju nong peniak beri tibat ru kum ju ba u pli dukan be an ba song dukan be an hapo jong ka snang mentana du ar huai udon ar khat Nriu udan ke NC nadu kitu beladap teter pada umdan syu uklaim sim ke NC ke babiang na kaliang jong senang tin mar kata ngi na kaliang jong ke dorbar senang nadu ar fuai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba so bha bugun lech sup na sila ke jong ke senang ani hak nong jaka ke bawan ba unam pen jinjar syu ke senang ke tha nomor bala dadan mu hang ni de upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jing kelumar ngin nam dan syu ka song suk song sanya po jong senang khamtam ki khun samla ki khna ru kum ju ki dan ke jing tieng jing sir habu wan ra kumi kini kinong trai ki peniak berir bat kum ta ter tin kaliang jong ka jong ka dorbar senang hi barokoi ka dorbar pelun ka barlong ani ke singi da ka buram ngi pha ya ka jing tha ka jing pentip sei additional district commissioner ba in sim ya kani kajing pentip jongi jong ka dorbar senang erpakan da ka buram bangi namla ban ni simenta haka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi hakani ke sina kini kidau ki bangila kado harum tingi dan ro ke jing kerpat ya ka ki bor bade pet jong ka district hi ru ba kin sobha ban simkhya namta kani ke ying ke sem ke bamat ya ke jing sya peniap ban simkhya ya ka jing ya ki an jong ka senang ka thau kebangi penjeri hak bedai banguni nong peniak beria tin mar kata ni kermen ba nakaliang jong ke bor district bakin subha bani rap lam ya ka long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sya peniak dusman hauni u barjela u thang snam bade u nong tre jong ka RN Sharma hotel